khubor ka Batesi TV. ICFAI University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Message बनाएगा ना, तो जाके सेल्फी सब उठेगा। आप मालूम नहीं? इधर तो मालूम हो गया ना, इधर में तो बिना लाइसेंस तो नहीं होगा ना। Ki nongïalam bad ki dkhot jong ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, South West Khasi Hills District Unit, hapoh ka jingïalam jong u President u Bah Kennethjune Lyngdoh Nonglait bad u Secretary u Bah Balsi Kharbani, ha ka 4 tarik u Nailar 2025, ki la leit khynra trading license ha ka shnong Nongjri, Umsur bad Nonghilam, kiba don hapoh u pud u sam jong ka South West Khasi Hills District. Ki la shem ba bun na ki dukan ba la pynïaid da ki bar jylla kim don satia wat ka trading license na ka Khasi Hills Autonomous District Council. Bad nalor kata la lap ba ki don ruh ki dukan jong ki bar jylla kiba la khang khyrdep hi hadien ba ki la ïohi ïa ka jingkhynra trading license da ki dkhot jong ka seng. Ha ka jingkhynra, ka seng ka la lap ba ki don pat katto katne ki dukan kiba biang ki kot ki sla bad ki trading license. Katba ki dukan ki bym don ïa ki kot ki sla kiba biang la khang khyrdep bad la maham ba kim bit satia ban plie tad ynda ki la lah ban pynbiang shuwa ïa ki kot ki sla. Ka seng ka la kyntu ïa ki paidbah nongshong shnong ha ka shnong Nongjri, Umsur bad ha ka shnong Nonghilam ba kin long kiba peit ngor ïa ka jingrung kyrthep jong ki briew kiba nabar, namar ba ka seng ka la pyntip ba kan sa buh da kawei ka khyrdop ban peit ngor ïa ka rung ka mih jong ki briew kiba nabar. Namar ba la ïohi ba bun sien ki don ki briew kiba shong ha ki kali, hynrei ynda la poi ha kine ki jaka ki shu sakma kylleng khlem lap dien shuh ïa ki. तो अभी क्या करेगा हम लोग? अभी आप ड्रग कलेक्शन नहीं है तो क्या करेगा? हम क्या करेगा आपको बोलो? तो अभी आप बंद करेगा, खुद बंद करो ना, हम बंद करेगा। चलो, हम बंद करेगा ना, आप लोग बंद करेगा दुकान में, बोलो। बिना लाइसेंस कैसा चलेगा? देख लो अभी जब नहीं, इपिक सिपिक मतलब नहीं। यो पहिला साल इपिक तो सब है ना। तो क्या करेंगे आप लोग? हम बंद करेगा ना, खुद बंद करेगा दुकान, बोलो। वो लोग भी बंद किया, क्या बिना कागज ना, आप लोग बंद करो, बंद करो, बंद। होगा सर, हम लोग जाएगा, हम बोल दीजिए, कब जाना है। लाइसेंस का ऑफिस में, शिलोंग में जाने से मिलेगा सर हम लोग को? जाओ ना, खुद। Hadien ba ngi la wan khynra ïa ki trading license, kaba shu ka long ba ngi lap ïa kine ki drug store ba kim don tang trading license kim don, bad ka license pharmacy kim don. Te na ka liang ka seng ka shu ban kyntu ïa ki bor ba halor khamtam na ka liang ka department ba dei peit ïa ki drug store ba kin wan check ha kine ki jaka ki jong ngi, ba kumba ngi lap ka seng bun ki shu ïaleh thurmur kim don tang ïa license pharmacy. Bad kaba ar nga kwah kyntu ïa ki rangbah shnong jong ka dong ka thaiñ baroh kawei ba sngewbha ai kti kamon ki kadiang namar ban bha jong ka jaitbynriew baroh kawei. Namar kumba ngi la tip kumba la ban president ba mynta ka napoh Assam Chief Minister la khynra jur hapoh jylla Assam bad ka jingkatkum jingtip ka seng ba bun hi ki wan noh beit sha ka jylla Meghalaya jong ngi. Bad kaba sngewsih ka long ba bun hi na ka liang ki rangbah shnong kim lah ban pynpom kyrteng. Ki don ba ong ba haba ki wan na Assam ki la don ki EPIC, ong ba nga shu pynshai hangne ka EPIC ka long beit naduh mynshuwa ki lah ban don EPIC namar ki la dei ki nongshong shnong jong ka Assam. Hynrei lada kim don ka verification napoh police department, kynmaw ba kita kim dei shuh ki briew napoh Assam. Namar ba katkum jingtip ka seng la ong ba lada dei ki briew na Assam haba ki leit shabar mynta ki hap pyndonkam da ka verification. na ki police station. Bad pynithuh ba ki dei ki briew babha, ba ki dei briew Assam. Ki bym don ka verification police ka mut ba la sngewthuh lypa ba kita kim dei ki briew kiba dang shong ha Assam, ki dei ba ki briew ba la shah beh na Assam. Te namar kata ngi kwah ngi pan kti kamon kti kadiang na ki rangbah shnong bapher bapher kiba don hapoh district ka jong ngi ban ai kti kamon kti kadiang ban ïasyllok lang bad ka seng, bad ka seng kumba la ong i president ruh ngi sa buh kawei ka gate, ngi lah ban buh rangkor na bynta ban khynrai kita kiba wan rung ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Bad sa kawei ruh ngi kwah ban ong ba na ka liang kine ki trading license ruh nga kyntu baroh ïa kine kiba kumba ngi la wad mynta ki bym don, sngewbha pynbiang noh, lada kim biang ka seng kan wan shisien kan khang kan ym ailad. Ngi la ïoh ban wan hiar ban khynra trading license ha kane ka area Nongjri, Umsur, Nongklam. Bad ngi la lap ba ki don katto katne ki dukan ki bym don ki trading license. Bad kiba bun ki dukan kiba la shu khang khyndet hi hadien ba na ka liang ka seng la pynlong ka jingkhynra trading license ha kane ka jaka. Lada ki don pat de ki dukan kiba biang ki kut ki sla ki trading license, motor license bad ki, te na ka liang jong ka seng ngi kyntu, ngi la khang khyndet ruh kine ki dukan ki bym don ki kut ki sla. Bad ngi kyntu ruh ïa ki para dong para thaiñ kiba don ha kane ka jaka hadien ba ngi ïohi ba na ka liang jong ka sorkar Assam ka la khynra ïa ki briew kiba shong ba sah hangto ki bym dei ki trai ri trai muluk. Te na ka liang jong ka seng ruh ngi kyntu ki rangbah shnong ïa ki circle, ïa ki unit kiba pher kiba pher kiba don hapoh jong ka district ka jong ngi ba kin sngewbha ban peit ngor haba ïadei bad kane ka jingrung kyrthep jong ki briew kiba nabar. Te na ka liang jong ka seng la shim ka sienjam ban pyrkhat ruh ba nangne shakhmat ngin buh kawei ka kit ban peit ïa ki briew kiba nabar kiba, namar ba ngi ïohi ba lada ki shong ïa ki kali ynda la poi kine ki area ki la sa kma kylleng. Te ngin ym lah ban tip ki leit shaei. Hynrei nangne shakhmat ngin buh noh ïa ka kit, ngim pat ong hangno jaka, hynrei ban peit ïa ki briew kiba wan nabar kiba shong lyngba ki kali ban kylli ïa ki shaei ki leit bad nangno ki wan bad shaei ki sah. Te na ka liang jong ka seng ngi khmih lynti ba kane ka jingwan rung kyrthep jong ki briew kiba nabar kan ym long kaba wan man tuid ha kane ka area, kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi hapoh jong ka district ka jong ngi. Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 70,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 943657738.